Kalong ka ba umla ban mudur ba kabakum gani kawan jia yaki paj ba nong rep biskot ha kaba hagisnam ki baladap kaba shimla jia kumajia hono sunem arjar punreo ha kajing hirdor jong biskot nalor kajing bom seisok bha jong biskot ha kaba ki babun ki nong rep ki kmilenti lingba biskot kinyok ban kerda yaki jinglot jingsep ki jongki kaba kilanang penlut haki benai ki baladam habayok ban yakren berketukat ni ki nongrep ki yathu ba kador jong biskot mentah kali rengkat bat kawe ke jing proj kata kalong artingka ni lai tingka sikilo tian ba kata ki katukat ni ki nongrep kila penpau ya ke jing sngau benyau bat ki ongru ban ya ke badi yu biskot artingka ni lai tingka sikilo lala ban shu danyo ban ai syaki jingri jongki ya ki snyang hendrai ki snyang ru ki yathu ba ki ong ba dan shu ki ba thet ya ki snyang hendrai ki shuri pen em yaki ti kumta ban lai na ka ba lek khet jhor ban ai ki snyang ki lai no da ki biskot namar ka jing tat dor palat jong biskot kumta ki nongrap kila pen pau ya ka jing sngaw du nong ka ba sher khai ba ha ka ba maki kila khmilenti baling ba umarep jong ki biskot kinyo ban kerda ya ki jing don kam hayeng asem ki jinglot ki jingsep bat kiwe rude ki jing don kam namar katang ui ya katu kat ni ki long kemi ki la dan ya ki biskot jong ki tang mariatip bakador kalatat ha ka bakla dep ban khej ki la phone shiki bawan thet ki suthu ba kador kalatat kumta ki haban play no na ki jingset juki ni ki perni ki dan no da ka jing susi da ka jing bom sngotenat ia kata kajing hiar palat lane kajing rit palat jong kador tila da jia ba kaya long kumne shi kumne ke ai ge jia ya kine ki paj ba nongrep ki baju imsngi tang hakarep na kawai ke por ke pan kilia thuru bahagi senam ki baladap kadon kajing hiar dor ha kabakum kine ki benai ndai mentau senam bade kala long syaba palat nalor bo biskot umdon ndai kador pat kalong ke banang hiar kat banang mi kisngi ki benai bar kita yau kumta na kaleng jongki nongrap kila kerpat ya ka sorkar ki badai pej ya ki nongrap ngobhaban yarap lem na ka banta ban kintiu ya kador jong umarap jongki khnang ba kanlong ngejing mentoy na ka banta ki jingdon kam ka bamaki kila penlut berkum juru ki wei de ki jingdon kam haki yeng ki sem jongki Chum Buka. Apa? Saya begini pas buat jika pelap kawin jadi pelap ini lah. Chum Buka. Apa? Saya begini pas buat jika pelap kawin jadi pelap ini lah.